doi ma ko pa jingi bhabning ni aingu eme ba min ai pat ni kalat sen kum ni ban ya puli ketin sume kani ka benta ka jong gospel honest but a try bangin yo shu ya ka jing hikai mi dan kam ban yo ka jing kai ka jong mi ngi ikini gi jing tho ki ba kodor ki ba long ka ketin ba im ka jong mi ban tei ka man sim jongi bangin nang nong shu ki bala a try ban pendap ni ka man jong mi akani ka sla khando try to kur khuing ni ba kani ka por kum ka bible study jong ka balang lambat ya baro hi kan rat ki ba snap ya kani ka bible study bangin nang sempang ki tin jong mi ni pa na try ki ni baro ka peteng Jesus Christ amen ting pidang sumbai fi baro ki ba one sing bible study kani ka por but if you kum ju ki ba pet ya kani ka bible study ni ki ba snap ya ka dang ba ka YouTube channel jong ka balang tementang idang ya puli ka gospel wi honest kalau nong bakhat khandai bat ngin dang beteng ya kani ka benta hoi ngila puli kani ka teu bladap haduk ka dekhot naduk ka dekhot ka ba kan nhiều teter haduk ar phunyo tu hoi idan in benta hang ni tai khandiat ibas sa bangin su company asisu te sipai tu ki benta long hagani khot ba khan new teter loi thu sifang kum no blai lam no try jisu kila sim no yu jisu kita ki sipai but kila pha yu bun ba hil ka jong ka ding phna but lai lam yu sikta ka jaka bala khot maloi khli lani golgotha akin hebrew tigile sa na phna yu ta but arngut ki wei pat lambat u te khndiat ka to ko bo tho pilat ha lor ka ding phna ha ka to khot ka ba khat phra la thon tu hangta ki la sa na phna yu hakta gamut hangta golgotha lani ka jaka daktin khasi maloi khli but arngut ki wei pat lambat u wei shika wei ka krung wei de shika wei he wei shika wei ka krung but yu jisu hapdeng upilan ru ula tho ye ka jing tho but lo bo hakata ka ding phna but la tho u jisu unong nasaret usiem ki jiu kata ka dei khandiat ka ba insia kran biang sa khandiat kani ka benta kani ka jing tho ka jong pilan hoi ka tu ka jing sanar phna lang yu try jisu ringkat ba kitu ki arngut pat ki brio ki balas bishar kum kinong kambaman kadai ka boleh thu lupa do isia bon senyo lang yu bat kinong kam sniu adangi pe ka kitab isia ka nong ka ba san phulai ka dekhot ka bakhat ar hang tu la de bithu lupa bo yu try jisu un senyo lang yu takmut bulong kum wen kinong kam sniu ngan puli dekhot isia san phulai dekhot bakhat ar namar kata nganyesam benta bat u bat kita ki bakhrau bat unya benta ye ke jinglute bat ki bakhlan namar ula theno ila kam sim hadu ka bayap na nyuro ye u bat kinong ringkang penban ula ba ye ke pop jong ki bubun bat ula yesa na ka benta kinong ringkang te kini kran sibon sifang tra jisu kabasdang kade hajing sya ka e ka ba kanong ka ba u un sayo mo
Hagabasdang jong ni rekhot bakat aru saya Ukran sifang kanong kebo utrai Jesu unsayo kenti kata kalong hadian kan. Hang tuong namar kata nganyasam bentah bat kita ki bakhrau, hebat ki bakhrau. Bat unya benta ya ke jingruti bat ki bakhlan kata gadai ka kumaya keren pori let makan mo ki bakhrau ki bakhlan ki bajok te ki simno ya ke jingdon jing em jong ki nong syun jong ki namar bakila job ya ki te kata ka bagi ong ha ka ketien ka bandai menswa ka jingluti ka bayo na ka basimno ya ki mar ki mata ki jingdon jing em jong gitu ki bala pendam white te kani ka keren sifang ka nong ka bakhrau ka jingyo ka bakhrau jong trai Jesu na ka ei ka baula le ha kani ka perthai na ka benta jong ki brio te hang ni la ong ye ka daw hunto namar balai ban sanyo yu kum ubtaw banyo iki ba bon ba kum ke jingluti kum ki nong job ki bakhrau ki bakhlan ong ni namar te ka tu ka daw pat la tho adin ula theno ila ka mensim hadu ka bayap te try Jesu ula sya kata ka jing sya ka ba bakhlan ba im usya khnang ba ya ka mensim jung un penjenjar hadu bo nayap te hang ni la penan kam da ka kentin the no kemut the no ila ka jong ka jing im hadu ka bandu snonika wong hadu ka bayap ka hadu ka bandu snonika nang tar ong ru bo la kloi mo nang tar ong la nyau ru ya bat kinong rengkang kemudu kloi ban sim ya kata ka kerdan ka bapo tam ka ba i sajmet tam bo unsa nyau lang bat kita kinong rengkang kim dei ki ba khendiat lani ki ba duna ka pop jungki ni ka jing rengkang jungki ki ba ka jing rengkang jungki ka jingle jungki kalong bakin sya bisar kum kinong kam sniu ki ba dei ban bisar da ka bayap ka ding phna ka balong kum ka capital punishment ha ka tu ka por jungi te long no ka capital punishment kamat ketu ba khrai lani basdin phasi la ka sarkar hapo ka jing bisar kataru kadai bandai ka supreme court ka bandrai kata mla bandrai du no justice jong high court ritang chief justice jong ka supreme court ubala bandrai ko mi kata te kini ki basya sa na lang bat utrai Jesu ki dei ki bala nyol bi ki le ka pop ka bakhrau du kata te you try Jesu la nyol lang bat ki mo u bakhlam pop tengmot bo try Jesu kuloi ban sya du kata wala do dei bakhlam pop te kan nong jung uru ka bawan no blei ka nong ka bakhrau nang ta ong ni sisu penban ulaba ya ka pop jong ki babun tem dei tang ba ukloi ban sya ban nyulang bat kitu kinong rengkang ki bakhrau rei u sya ikata na ka banta ban ba ya ka pop ka jangi namam dan da koi pat kalat ban pen im yang ai phi kum ki nong pop di tang la da usya u bahok u bakhlam pop na ka banta jangi ki pop bat mdan we u bru ka pathai u bakhlam pop la da dan kum uta ka pathai te ha kan jindla mi kata ka jing pen im tang na pathai re namar mdan shu we ru bahok baro ngilong kinong pop kibla le pop te kumta ong niru bat ulaya sait na ga benta kinong rengkang te habola sya na benta jungi uya sait na ga benta jungi khmat ublei bat na ga benta to we udakat hakading phna ubakarpat ya ubun isnei u ulaya sait na benta jungu ula siru ya kakunan ta kapop jungu bagumta ula ban kular yu sisya kani kasngi men long lambat nga paradise te ki bubun ki bajia ka jingim jong trai Jesu bat jong ki bangit hatu kapor ki ja kat kum ki jing thu lupa bat kindang beteng banja hagisngi ki jongi bat hadin ru kat kum ki jing thu lupa kai ka belajar trai Jesu baro kalong kat kum ki jing thu lupa tikata ka pen singa nyangi mo ba blei ha boleh thu lupa kamdan
Kono ke ban penartian ini namar ngi iba kat ke boleh tu lupa lanang pendap. Kidon ki jing tu lupa ki badang sa ban pendap. Di kita ki badang sa ban pendap ni don ke dau ban sungu tikna ba an sependap iki an sejai ki. Bat habangi poi hadu ke tau put jong ke jing senya jongi ya ki jing tu lupa ki bo boleh ai lomba ki prophet kapan scam ya ki jing anti jongi Kristen. Ngila ban nyadai le dia na gitu ki jing penartian ki bo bunjat ki bo mi na ka perthai na ki briu ki bo persya ya ka ketinu blai la ni utrai su. Te nang ta haka ki dan ki benta ki bo tho ke benta bo la ba no ya ke jing tim ke bolong lo jungi namar uta bersa sedien hau ding lo ong bolong balatim tu sim no mo yata jeka kumu balatim na ke benta jungi den rei mdan kano no ru ke jing keno ban ong yu bude balatim rei syak nang ye kata kanam kumu balatim namar bangi un pelat yengi na kata kanam ngi long ki balatim namar ba inum la ban penimi la dia na ka pop jungi ta ka mat la bu yengi ban yap ban sya ke jing yap ladam dan ke jing map ki pop jungi tu la sya na mu jika jungi te ngilepet u Petrus ha ki siti si Galatia kumbala ong ka Deuteronomy ula pen mau biang kata bahawa sya na ka benta jungi kata ke jing tim ke badai halor jungi ula sya na mu Galatia lai khat khandai hang tu la tho ya ke ban leite da long kata ke hukum la ay ka hadian namar ki jing palap hadu bandawan utau sembai hau bala ay kata ke jing kular bala ay ka de ki engel kiti uksyang te uksyang umlong ksyang tang yu wei ndrei ublei ulong wei to kanika katu ko bayang keren mentan kadan kham sedin tamba kamdei kan khat khandai kan dei de koi pa kat khon mat nga kumbaklang thoi kan kan mat teng teng kadai tu kadai ho sisi Galatia to ka tongin puli de katu badan haga kitab Deuteronomy kanong bar huai de khat bar fulai hoi kadan Galatian mar upol u kod biang ye katu de khat ka ba na ka kitab Deuteronomy nong bar huai de khat bar fulai ka be thu bauta balas din huding long balatim kadai ka khat do jong ka kitab Deuteronomy lenong bar hu wei kan omsa kamet jung hau ding parok simit ndrei la kumno mentep yu hakata kasngi namar ka jing tim ublai kadan halor uta ubala phasi but onam pentingit hai ba onam pentingit yakari jongmi ye ka bo try bo blai jongmi wai hami kum
kejing yo peteng. Tapi nomor kejing tim ublay kadon halor uta ubala fasi. Lani ka banderu kejing sedien halor uding mo. Nomor pering jiu te kim ndai baki sanar pna kumbale ki spairum kumbale ke himarum ndai ki sedien fasi. Yo ta ubala syam ku nongkam sniu kan. Te kata te kadai kejing sya kebangi syam. Kadai lai khat lai Galatia lai khat lai kum baklamane tongnya puli Galatia lai khat lai kong u Chris ulasius pa yangi na kejing tim ke hukum da kabala penlong ye u kejing tim na kebenta jungi namar latho long bala tim ye we baro ubasdien haudien mo te kata kadai hajing sya imat ka kentin tenrai kadai ubalasdien haudien kamdai bong basdien phasi kan tambah kalaban mutru kumta kumju ton te kata kadai ka wei ka ba ngimpat yo keren bha kani ka bala dep ka Bible study te keren terus koi tu ka benta pat kejing tho jong pilat halor keding phna te kamut bong halor keding phna kamut halor haneng jong ka badan ka khli utrai Jesu mo nong seneng jong seneng ka khli jong kedan kene kejing tho ka bala ong ujisu unong Nasaret usim ki jiu mo te kani kadai ka jingle jong pilan ndei bapha manu yu upilan ule kamta tingi iba da kini kinong yalam kinong tho bat kiwi dukhat bar phau ko ong ye kani ka jing tho sibun na kita ki jiu nomor kata kile puli bat kata ka jaka hakaba la sanar phna Jesu kalong hajan kata kanong ba la thoru yaka hakakitin Hebrew bat Greek bat ka Latin onakum ta kita ki rangba lingdo jongki jiu kile ong hau pilat wat tho usim ki jiu ndrei bolong hei bolong ngalong usim ki jiu upilat ule thu yakabangala tho ngala tho tongi kenmau ye kejing keren pedang pilat bat kijiu kamaswa bau pilat ula hadu laisien lenter wong ye ki pek ngam syam ye kejing palat hu ndrei kipat ki penmi dikinia ban penrem yu ka bagi penon kam khadu ki ong ba uta ubal bayelok bat ubriu ba ong bela diu dus im kamut umdei perlok jong kaisar kamut yesya ite boleh percaya kaisar tu pilat udon hi kejing septing kata de khamaswaru pilat wangam sem habasdang ki ong bayam sanar pnayu ki kran bet kentin ki bakhor kata kede kejing long ju gini nong elam ju ki jiu tu kapor ki rangba ling do khamtam ki bat ki kloer banlen bah kejing sya kim pediang yu daladir kim pediang yu kaisar ki ong de nongwe basuan sensyaringi daga jubor daga bale daga buitu ki ap yu mesia ki ong mesia ude usim jungi ude nong sensyar jungi kad bahangi pat habo pilat wong ba ngala pelat no sim piunus im ki jiu mo ki ong man ngim dan do usim like no kaisar de hajing sya hakabah pok ka donut ki ong mangi dei ki bubut yu mesia ngim buram yu kaisar tenri banyo ban penyap yu trai Jesu banyo daun penyap hakatu kapor pan ki ong bangi ngim dan duwis im like no kaisar tiki jiu ki bom tip ya kata te ki perhat ba ki akran ni kai ki pha bun san na na kanu gadau Dila da kila tip bagi ong kumta kan penduk ye kejing syania jongki hakirang ba dengdo. Namar hapok senekok hapok ke temple pat de ki ong. Bos im jengi tu de Mesaya. De menta pat makihi ki bom pediang yu Jesu bude Mesaya makihi menta ki ong uni penyap sanar pnayu. Pi. Tu pilat laisen sausin u ye kenduk ye kata kejing keren
he kejing keren khan jungki kejing keren khor jungki persya yu pilat hadu bukim buram su yu kumuta ulung skor jung katu ke jaka katu ke Judea mu ulung skor jung ke Judea tengi I tu ki khot ke bangi la pulih ke nong ke bakhat lai teteru he ke nong bakhat pra teter ye ki tu ki kom keren jungki tikani ke pendom yu pilat umla sya gini ki breu tang ba haju ke porpan wa perkhat ia kata ke ban le iki badai kat mukaan te ni pej kata ke por bagi wan IT u ho pilat ke nong bakhat pra nadu ke dokhat bar pra teter pilat ukeli yo try Jesu to dokhat ke ba khat lai wong me melong usim ki jiu hakapor bagi wan ra yo try Jesu hadian bakila you pilat ningkong wong kani kemde ka kam ke jong balai piwan sini mo wan ra nu breu yo nginum wan ra lam da dei budan ka pop badewan penyap ki kwa ban penyap ten rikim la ban daladi te hang to pat pilat ukali kan you try Jesu tu khot ba ka ba laifu lai he laifu sau he laifu lai ukali wong melong usim ki jiu Jesu jubam no me ong ye kani naladi ne na kiwe ki le thu ye me phang jonga pilat bong to ngalong jiu manga ki para kher para mer ki jong mi hi bat ki rang ba ling do ki la IT no ye me hanga milale ayu tu Jesu pansai su ba umdei ba kam banos i mak perthai wong adan la ka jong ka hima bangan sinsyar ba wong kamlong nang ni te nang ta wong ru pilat ukli biang tu dokhat ba life new me hema me melong sim te Jesu ong me ong ken bangalong mangau sim ye kani khnang la khayanga ba de kani khnang ngalawan si ka pathai bangan yo plus cam ye kajing sisya we baro ubadalong na kajong kajing sisya usya skor ye kakatien jonga kata ka bu try Jesu uban ni mo baga tu pilat lo su thu bu try Jesu mde bakwa ban ni la persya yu kaisar mde bakwa ban seng himal kajong persya yo nong sinsyar bu sinsyar tu kapor tu pilat ta kadau tu khot ba laifu khandai I laifu prau wong ngangam siam kejing palat setia u te unang mot ban pelat yu try Jesu bah kejikau Barnabas pelat no try Jesu tu dah keli ki wong piaman nomor kata bangan pelat no hapi yus im ki jiu ni mentau pilat ula sudom tu long kumbu insult ki kim tra ban pediang budus im jongki dan ri wong khnang tapi pit biang kita ki bentai besedian ru ada pipet gitu go tu bau pilat wong hei bagini ki jiu ki ong yu umo kedekhat ke ba nriu kenong bakhat khandai men ba kita girang ba ling do bat kita ki sakri kila yu I te yu u kila peta ki do ong to sa nar phna pilat ulong ki to sim phi hi yu u bat to sa nar phna mar nga ngam sim ke jing palat setia u komot ukran menti kan utip de bakim laban penyap maki ki kuat dia kelat kedau ben daka anhin rai penyap yu titang pilat balawan rai kata te hadin ketupan kini kijiu ki ong kumno dekhat ke ba nyu ni dan ka hukum bad ka hukum jong ni kadai u banyap namar blele khunu blei tu pilat mentau yu so sakawi pat ke jing keno mo
bagi ong bo jisu ule yeldi kum khunu blei mar ukran bon sen ong khunu brio te pilat taw nang septing su namar ba ado try jisu de bekerja blei tiang pat ado rai lei ban rai ban penyap yu kum nong palat tu tiang ye ka basilendat nalor bo haka jeng tip lam ju so dei hi na do ka basdang wa dum pat tip than chong jisu te ong ni dukhot ka ba to bangila puli dukhot ba pramen ba pilat lo sngo te ka ta ka jing ong ulanang kham sep ting te nong tu kli tra jisu me melong na aim ta wong tra jisu tra ong te wong mem tip ngang la ban ngadon ka bor ban sa na fnai me mo ban hukum sa na fnai me jisu dukhot ka ba khadar wong no mem sim don ka bor satya halor junga lemda ka long bala ai hemi na jrong na markata utau ba aitino yanga hemi udon ka pop ka ba kham khrau tinang tu pilat onang septing sisu mo usuthu mentau tra jisu ukran kumu badan ka authority kumu blai mo tu lasdang ban ngai bo tra jisu don ka tenrai ka bakan jablai tiong tu dekat bakat na do ka tau pilat lo wat lat ban plak no yu usuthu bom long ban le kai ban ne ka ba sule rumah le kram perkhat yu tra jisu namar ba yo dei sisa ubadan ka jinglong blai hu tendre kini ki jiu pat ki I kata yo semua kata ki ong tu dekat bebut dekat bakat ar lada men pelat no ya uni men long ulok jong kaisar unu baro ubo penong sim yeladi uyele yu kaisar te ki ban ni kata ban penting yu pilat nang tu pilat nang tau lo semua kata ki jing ong oleh lam sebaru jisu bot lo syong lar ke jing syong bisyar ke jaka balakot basyang mau dari Hebrew gabatha te kadairu hake jing penkre sabatan tiu pilat mentau ula sutu bom long su ya haladiru ula rai le siu ting pat boyo sya pensitom ho kaisar tu ong ban le kaman jungki tu takadau di syong tu tiu namar bula tibun sahab ban rai ban sa na prai tra jisu ukran kan tho biang kum kran pendom iki wong hakmi us im jongpi ti hadin tu dekat bakat wei ki ong kumno ndrei kile perta jam simno sanar pna yu pilat ong ki yus im jongpi ngan sanar pna unang pendom iki pi hatungan sanar pna mo yus im jongpi wongam syam hengam don us hekiong ngimdan us im tong kaisar namar kata ti ular aitino ye u bakin sa bawan sa narpna ti ki penpau ni baki kim don us im lai no kaisar ndrei ka jingsha kalong baki kim smutanat ni ka jing syar jong upat sya jong ka himaron takadau kadan hadu tu kapor kadan ka kenhun ka bela persya ya ka jing syar tu barabas la nyu budai wen kita nak tu kenhun tementa hajaka bakin sanar fnai barabas penban sanar fnai trajisu bom simdan kanu ru jing temu banyale persya kaisar tingi suthu bo pilat ni udon ka jing su dom ka bakrau bhai ki ukwa le seban penhir keput ikini ju tu yo la ka por bersa na pnaken kai penlong yu pilat bon dakwa banda tho ante hejrong nomor kat bayakaran mentau dang kran bet tanggini rang balung do wong usim jumpi usim ki ju teki ki kentat mador bet tementa pat tu tibba kani jika ban sa na pna sibon ki pat ba kenya lingba kadai ke por babon ki bawan se Jerusalem ki jiu na kleng ki ong na kleng ka pathai la long na kleng jong na saudong kari Israel kamun na sidu si Europe ki don na si Turki na si Afrika North Africa na si Egypt si kiwan namar kadai ka manong no ke jingla niam ka bakrau tam jongki kaniam ka jingla ki kwa bandawan kalong kerpang hadu kata tai ki jiu
tenda ki wan ha Jerusalem tiki ya lengba tagalenti bandrung sika temple te habagi ya lengba tagalenti tiki isnan bato ante us im jong ki jiu te la thoru pilat udale khnang du kata u tho khnang haki lightly iktien banum lat chu manu ki banum sung thu u bomnang kren Greek te u bakran naktin Hebrew la ni Aramaic tu kapor mar Aramaic bat ke Hebrew ki stream ha te usung thu dakaktin Aramaic na Hebrew ubom nang pat ya ktin Hebrew te de ni ki wei pat ki jaga nang ktin Hebrew la bande budan ha Jerusalem na marba wan bani simta kan yam jingla mla su bhai ke Hebrew la bande jiu ten ri ki bon ru ki wei ki bomde ki jiu ki ba nyau kentang ya ka nyam ke jingla nyam ju ki jiu ki wan lang ki kwa ban yo jing kerhu te batip ka Greek te nomor ka Greek le ka de ka ktin tho to kapor te ka ktin kran te ka song lagi jong jaka kan te ka ktin Latin pat ka de ktin Rom ktin Latin te ka de ktin official language bro ko himarum te po Jerusalem Israel ru ka Latin ka de official language te hang to ki bon ki sipai Rom ki officer ki wei ki jongga himarum ki badan hang to ki ba ki la se kim la ban puli ke Hebrew lani ya ke Greek nomor kidan lagi jong ki script fi ke Greek laga jong ke script ke Greek man ki la kham tip pon re ke Hebrew kom de ke besuk ki bikin puli ten re la tho dak tin jong tiga mot ki jiu ki badan serum ru ki basa harum ki bawan sekan yam ki jinglan la se ki bomda la bahashu kitin Hebrew habagi ida kitin Latin ka suk kan ki tegamot kan bowan sutu oh hani la sa na yus im jong ki jiu kadai ke jing thmu ke jong blai baki breu kin tip indirectly bo try jisu de us im jong ki jiu te kawai da kalong bo pilat wi ya kata ke jing long lui ke jong try jisu buram yu try jisu tu ha jing jong pilat te sem ke jing palat ban hakajing sojo te ban ni kini ki lingdo ki bak longkum kireu ha kireu surok ni kerkom ki wan kendroi wan dawa ban penyap pro Yesu hakajing syam jong pilat se de udesha de hok pro Yesu banong sim jong ki udei bo kham lor jong ki hakajing long jong hakajing kren jong tengi I kala long kum bo yo pen her kput pilat iki nomor balai dakila ong pan moli tho gumta tho bo ong balong sim pilat ujubab di kentin bo ong ya ka bangar tho la tho te kata ka la sil no snan kala shun shap snan e ka bo bleu thmu te hangning I balasana na yauta ubulong sim jong ki jiu long ka jing I jong ki pat ba kan tekan penmi jingkeli sibon ki pat baru kinong balai ki sana na kat yus im jong ki jiu tigi bakeli jingkeli tikin sesuatu new breu de boloi breu bahikai iki ki badai jong ka hima jong blai udai bolapan khia sibon ki breu urapan mi pat ter tekan wan ki jingkeli balai baki nong yalam pat jong ki jiu khamtam kirang ba ndo balai ki kwan penyap yu tekadau ki ting kirang ba ndo ki ong emoli tho kum ta mo tekhndiat I tai banta ka gadon kam hi ban ye kren khndiat ba namar ba tikitu ki khon nru ki ba tho sifang ketu ka jing e khalai ki jan jung tra Jesu ku khot bar fulai ar sau ngin puli biang mun si pe biang ni Onukum ta kita kisipai menba kita laksana pernah Yesu kele syemi ki jan kup jungu te kele penong sau benta yu wei sipai si benta bat ya ke jing phong jungu te kata ke jing phong kalolong klam snor kabalasu than boro sinenter namar kata kele ong perlok hi ngin om yakat yaka ndringin ya khala yaka ka jongno kan long bon pendap ya kata ka jing tho ka balo ka ong kila ya benta ya ki jan kop jonga hapring jungki
bat kile khalai ya ke jing phong jonga te kata ke balai thu lupa ni ke dei ke bangisam ke sam ke bar fuar ke dekhot ke bakhat phra bun bhai jing thu lupa fang ke jing sha tra Jesu ke bangisam ha ke kitab sam khamtam ke ni kal nong bar fuar nalor ke bau tho wisaya mo te ding pet tu ke sam bar fuar in mio ban pet lut berkoi tang mengin sepet yak tu benta dekhot bakhat phra atau in pen untuk bakhan riu mo khan riu khan nyu khat phra sam arfuar khan riu khan nyu khat phra nabaki ksau kila ker sodong yanga ka jingseng kinong kam sniu ka ker kut yanga kila sum yakikti bat yakislajat junga ni kemut ajing sia kemut sam dengan tu Tagap jing mut ka dei basam di kiprek kan to lalong hi ko masum na se ngala ban nyau ya kis ing baro hey la kis ing baro kipet bat ki khmi plau yanga ki bentai ki jan kup junga pring jung ki bat ki khalai ya ke jing phong junga te ni kenau bo tra Jesu kejingmi senam hakamat jung kam dei tat dala pui hakading phna kala sedang nadu ke plau yang orang balindo pilan kila sedang mensyo yu hakapor berbisyar yu labu than ketupan singat sya la prung ketupan singat sya bo jibor la khli jung ka snam kalami nang ta la syo yu la sempat yu ka snam kalami tingila man mudur bagi janjung kila manung no along kumbawi ka snam tinrei kini kisipai kidon songut kamut thrai la syania songut kisipai ki ban ilam yu ban buat yu nang nayung darbar yang besar pilan sedu sya Golgotha kata ka jaka malai khli bersan na yu tikini ki songut kimam wadi ki jan ki bajing sya mentoi su yeki ki ko ban bentai ki janjung tagamat marmar si benta sau benta ki ka Tenrei kadon sekoi pat kajan phong jong tra Jesu ke bomla lada subenta ban su ot nani khap te kan pralut namar kadon be sisnur longkum ku swetar fi tu bathan kawai ke benta jong swetar kini kinong than mo bathan swetar kaya ter la fi weng tang si benta unlai lut uk sai bro we kan du snan te kata kim kwa te banyo pat ban penan kam me kata kajan jong te balai ki kwa am te kalau benong badan perenjuki ruki ba perkhat ba ani nyo ikanam ke buram na si yu niu ba lalek ki kamba kat kita te banyo bu ke janju kum kanong munah laji te ki sungu benut te ki khlai kata ting rei ke jing khlai jung ki ru kadai ke bla da bitu lupa kumbu Petrus le thu lupa mo bunan yu tra Jesu laisen chua bendrius yar ikini ki sipai le bakia khalai iki janju iki jan phong ju ada bitu lupa bon spas nam chua siajar snam ne tam chua nomor tho ikini ke sam ko bar fuar jadi ke sam jung debit tu sam ki sam jung debit uim hagi spas nam ki ba siajar snam tam Shua jong tra Jesu. Tada bitul pa. Te kemungila keren menedang sedang kat ke bala tho haki prophet haki sam an pendap yaka. Te kadon kani ka jing keren sipang kani ka jan phong ka ba mla ban nada tarika kan dulun mo kadon ka jing thu bakade ha jing sya ka jan phong jong orang balindo
kim da kampong ki pajba kadai ka bau phong rang ba lendo pej Exodus at fufra life way do life ar kadan gajing tho chfangan karyam urang ba lendo kitab Exodus at fufra denong dekhot life way life war dalam mo Exodus at fufra life way life war mentauru ya kabarandi jong kata ke effort halor hai baro da kabat beryong bat men phong rendang ya ka namar pedeng jongka tu kentang baro sodong katliu jongka kum katliu jong ka jimpong king bahkan kat ken kamut kamdei ban kat dikani ada kakat kan laj lut bro kisai kedai keriam ke janpong ke jong rang ba lingdo di hangi la sat na phna yenu yo rang ba lingdo Roy Jesu kani ka jan ka peni ka kdo shai bala sat na phna yo rang ba lingdo yo ba ki rang ba lingdo jong tu ka por ki bom dan hok ban penrami u kila sat na phna lani kila penbor yu mo to ngile pe kitu ki bentan mar ki dan kam hi te hakani du khot bar fulai ar sauru kidan skiwi pat ki benta hoj ki bangi laban yi susu nang ni ba ya ka jing sha jung tra Jesu ten ritong nya pe kitu du khot ka ba arsan ha ka ba kadan kini jing IT jung tra Jesu ya ka miri how yonis mo te du khot bar arsan do arpnyo ka itu kata mo tingin puli biang itu bentai bakhadu te la yang hajan kata kading phna jung Jesu ka kme jung bat kapara ka kme jung ka Mary ka tanga jung Cleophas bat ka Mary kanong Magdala to kini ki kanthai ni ki don saungut ka Mary ka kme jung nang ta ka para jung ka ba ki ong la bandai ka kme jung Yohanes bat u Jacob hi nang ta sa ka Mary ka tengau Cleophas ti kamut kini ki long kme ki bakteng Mary ki bon mo ti wat ki bakteng Jisur ki bon ha to kapor nang ta bat ka Mary kanong Magdala te nakini boro te laj no kani ka para jong ka Mary ka kme utra Jesu te boro ki kateng ki Mary mo te kani ka para jongka te kadon da pat ka keteng kadai ka tu ka ba keteng ka Salome la tho ya kani la tho ka pat gospel to katang ile pe yang teu bladam te kani ka khot bar phunreu ar phunyo insia pe biang kini ka jing IT utra Jesu namar kata bo Jesu le yo I ya la ka kmi bat yo to sendran yo bo lo ju I bo yang hajan ulo ong hala ka kmi ko ka brio ha kmi ya la khun to Jesu le yo ni ka por namar hakta ka por Yohanes Sudan te Yohanes Sudan ka tu jing long special ba na do ka yeng jong urang baling do ru msim don bepenwit yu Petros tu sia penwit syakli jingkli ndri kitip yu Yohanes bu urang dei kadang don gijing dei na kalyang kupa jong Yohanes la sin ne ngam tip na kalyang ka kemi jong don jing dei bat kupa jong Yohanes pen baptis te kumu ten ru Yohanes nong pen baptis pat udon jing dei bu tra Jesu kelong kum si bakhane si parakham tangam datip ba mo marsyong ketin pareng kosen tem kadai na kalyang kemi na yang kapa tamagadon kata jing dei tapi uniu Yohanes makiwi senran gila fet kerat kimno reban manyat lang tu pai ba kad bau Yohanes nan bakta yu te ha ka por basan na tra Jesu ki badan hajan dikini ki sangut ki kilong kemi ban Yohanes senran tra Jesu batho igni gospel
Ti try Jesu I badan tang Yohanes. Ti balai hajing siya na day ka kami yung ute ban hano ban IT ka kami yung maruum dan siyo takamot ka paniru bu try Jesu uset pet uset sumari kamiri. Tenrei ukhat akatang Yohanes benta. Kadang kolong bakimdan kita ki baspara bu try Jesu. Kiru da se kidap da jing sep tieng nomor kajur ke jing twet ya kita ke badan lang bat mo te ya ki pat bagi di separa te dakim dei makana ke sendran ru tu kapor ki pat dei sendran tamba ki tieng ni te kameri pat bagi wi long keme te kim tieng bat da se nomor ba ya ki kin thai te kim da selia ki ni spai room la ni ki parisi ki kham pet ki sendran te try Jesu ndrei habu kedau kumta kemat bu ong kumbu ong ye kameri pet uban sesumaria pha dian kani udew Yohanes tu syukro perkhat yelidi udan hakading phana la jenjar mha tangmun sngap ban sngu kita kijing mong kijing thar kijing su hakamet kijing bom kai su ba kijing tlot da ndrei kom kata khlemat kan engamut klat ya la kejong kami ban berkat ya kalau we jong kapat munu ban pet ya ka takadau soong Yohanes te kamat ukham sungu shania au Yohanes nomor bagini ki para jong wi baki kidon kejing ting put tela se ki menut ban simjing ki klen ta kameri te shania no Yohanes te kebahadian tingim tip ke baca dan reu Yohanes kat bala banong ginong yu ula pet ya kameri hadian kata kumba pet try Jesu dia usah betapat si Yohanes tu dekat babut ko hadian kata ulong hau tau sendran hakmi ialah ka kami takamut try Jesu ong pet nado menta kameri te kedai kalong ka kami jom me kan te hoi Yohanes la bandang dan ke kami ke salumi ke paraja kameri tengim tip tamba kerkom ong try Jesu kemat ba menpet ye ka kumla ke jongka kami te nang ta ong ni nadu kata kapor te utau sendran ula sim ye ka seying ju uhi tengim tip bha sefang ke salumi yo kam dan syu ta kapor ngim nang ong hei ngomat em ka dibandan tangba kalong ka bae pat ka bakan pet ka meri la si mo ndika don lang to tingin dia pet ni ki benta iba i kentien bu try Jesu pran kamu mong ya ka kami jonga nani mong ko me jonga wong kum noi ka meri wong ko ka brio ka pen habo ong ka brio kamat baka meri ka dehi ka brio tim dan sisien ru bagi nong thok gospel kin ongi ga meri da ka weipat hai kamat kin tho bu Jesu ongi ga meri da ka weipat kan abu pisiam bu try Jesu kran ni ga meri wong ko ka brio di sisien hakatu ga jing penkhia yo tu pangyap siliang ka meri bat ki parau Jesu kiawan ban persang ban yakendu yu tenai la khamnya tu ga yeng tegi siong no kita ki bayang habar khelipan ong bangiwan mangi ke kami jong bat ki baspara bat dalalit kita ki ba ki sendran bat itu umta ju try Jesu wong ke kami jonga ki baspara bat nga wong ki bale ka manubre takamut acknowledge ya ka Mary kum ke kami hakarukom jongi ki brio kabalak kemenong no kebalong kami daga jing taka jing long tenrai kum ka kami taka dau ki ong ba tu kapor ki don ki nong thok commentary ki mo ki don hak tu kapor habas dang ka balang ki perkhat bhai ka ta phang tu kum ta kim da khot chu e ka meri kum ka kami Jesu ki khot ye ka nani ki ai ka teng ye ka kum kata kebalakha ye ublai banum sungthu bakla ye kameri lakumba kedai
ke kemi ke badan ke jinglong blei banum su bakla baga jinglong blei jong Jisu kamwan na kameri kawan no blei te ke hakatu ke pateng ki ong bagi tu kisnam jong ga balang ke mensuadu habaki tho ki jing tho ni ki kran chfang kameri ki ong kanong kha jong blei te ho ka jing pet jing sumar pat yu tra Jisu na dang khnung te kata pat kum ka kami hi ka pet yu tra Jisu kam duna kata te fikan mau ka por bule ya ka kamba ka baningkong hakana Galilea tra Jisu mong ko mai ong ko ka brio ngadon yu bat pha ke ni ka kam di junga ten re ka meri pat ka don jing kerman bun sele kamba kam kren bun ktien chu ko sudi ong bet yu tu nong sinchar jong ka jing khwai ko patha yu kat bu ong tra Jisu le kata dengan kani khniat chukwa bania bu kum ka jing kan mau yakini ki dengan sepeteng no ikini ki pat ki benta kata te tayo banwan tu ni doi ko khpa jing yu happening ni aingo imen ta ka ktien jome ki bala tho da ki sekri ki jome ki apostol ki sinran chipang ka jing tra Jisu ki long ki bakodor du kata bamangi trying nyo ya ki jing tip ki badong tenrai ki batikna ki besisha baga jinge jungi kanam syong nong rim halor ki bathau brio ndrei ki bala tho ki brio ki bala yakendu yu tra Jisu ki bala ki bala ya bala yang bat u ki ba ithu yu ki badonru apreng juki ki badehi ki bahiang try ju khnang ba try kanam dan kanu ki jing atatien ya ki bangit u na ka wei ka pateng se ka wei bo tra Jisu de khun jong blei bala khamar wei bala khai u kum brio la pun yu de ka brio bala kha la pun yu hoi do mun sim khoi lingba jong ka brio ka thesati ba unlong khun u brio bo wan sim u blei u ba sim ya ka jing long brio ukhunu blei but ukhunu brio ke juga por ublong blei but ubrio ke juga por yerap ini ban kan mau ye kini ke jing sisa try bo try Jisu ude blei namar bolong khunu jong me but ude ukhunu brio pan namar bolo wan sim ye ke jing long brio but ula im ko mu brio ubajanai sisa klam kanu ru ke jing tuna try pan klan ye ke jing jungi banginang la ban siane ami habang ya khani slak do kum ki nong bot ki jome to sngo ko pa ki jikar pa jungi kerkhu ni ke Bible study ru bangi pa ni kini teng Jesus Christ amen dengan ke por ni penwai no dengan kepat ye syam pula ini de jing kerkhu pat penwai tingin wa markabana to ay ko jing ba jong blei ko pa jingi jong blei khon bolong Jesus Christ nong panim jingi lam ka jing slok psha bom sim kho kini la ken shan sa kap ngi kum ka Bible study ne ka balang jungi lam ki we ki re nge ki ba shakri wat mani ka teng jome ka lang slak ba thai to man ta sha ta bom chkur ngi pan amen